tharai kumno Hato kan jane Iaka Barcelona kumbalaja Iaka Real Madrid hakamat jongka Arsenal haka refran on yakon ka kanhun jong Emiliano Martinez kata ka Aston Villa Iaka PSG ngipriang singaba ya pibaro ki paralok ki bajuit Parjo kerjaan ya kena ke channel na ke Porsche ka jing kerpat ya ki paralok lada pisngau tenat ya ki video ha kena ke channel singaba ban ai jing kerjaan da ke share like bat kam tam ban subscribe kumba ngilala ban saki ya ke jing laga quarter final first leg hap deng ke Arsenal Persha ya ke Real Madrid hakaba ha kena ke jing laga ke jing kimelanti jong ki babon hakaba kasim jong Champions League kan sala ban pelem ya ke Arsenal ban ke jing kimelanti kala kala pongpet hakaba ke Arsenal kalala ban pen plem kala ya ka Real Madrid hakane ka jing hala kai ka jing lipat ka bami mentah kalong Hato ka Dortmund kan la le ban le ya ka Barcelona kumbale ka Arsenal ya ka Real Madrid ka Jubab kala balong hakilai tali ke bentah kata kalong lada kali ya ki fan jong ka Real Madrid ka Jubab kalong haot ka Dortmund kan sala ban pelem ya ka Barcelona ban lada kali pat ya ki fan jong ka Barcelona ka Jubab kalong ka Barcelona kan sala pat ban pelem ya ka Dortmund hakane ke chingelakai sakawero baka Barcelona kayalakai halayeng lajong kabalai pat ladakali ya ki bom dai ki fan jong ka Barcelona lane ki fan jong ka Real Madrid ka Jubab kalong ya kata omla banong ngin sepet haka chingelakai lada jom mano ka biang bet bat kala ban mi deki we pat ki Jubab haot kata kala banlong kumta ngin sepet shibet kamet haka por chiteng senya kane ke chingelakai jong ka Barcelona Persha ya ka Dortmund kan salong shibet kamet hakapor chiteng senya kata hakapor khat ar chiteng kini ki lai tali ki Jubab kimlong 100% ya barok lai tali ki bentah kata ya barok ki fan juga Barcelona ya barok ki fan juga Real Madrid bat ya barok ki bom dai ki fan juga Real Madrid lane ki fan juga Barcelona handre ki la bandon deki we pat ki Jubab la hakano kano ka bentah ale mentah ngine pai ne ki lai tali ki jingel akai ki bala dep jong kini barok ar tali ki klub ngiyo iba ka Barcelona kala job ya ka Dortmund hado Arsenal kat baka Dortmund pat ka klam la ban job ya ka Barcelona watang chi senro handre ki ya kai da ka we ka jing ya la kai haba pa jero ya ka jing ya la kai ka badang shudap jongki kata ka kat ar tarik jo ubenai Desember usnam arajar ar pusau ka jing ya la kai kan long hakane hi ka jo kamadan ka ba pan sele ka shibat kamet ka por chiteng senya nyo iba ka Barcelona kala la ban pelem ya ka Dortmund dalai la arkol haba pa bat bishar ya ka ne ka history ka jing ya kendo jongki baro ar tali ki club la ban ong baka Barcelona kan sala ban pelem ya ka Dortmund hakane ka jingel kai sekawero baka dai halayeng jong ka Barcelona handre ya kata om la ban batai 100% kumta yin sepet bat saki shibet kamet hakane ka jingel kai Hato ka Barcelona kan la ne ban pelem ya ka Dortmund ka jingkel lipat ya ki paralok no kersan juga ne ka channel Hato pidon hakano ka Jubab nekini ki lai tali ki benta sapen pawi ka jing berkat jongpi haki comment section sakawai pat ka jingel kai quarter final first leg kan salong hapdeng ka kanhun jong Emiliano Martinez kata ka Aston Villa Persha ka Paris Saint-Germain kaneru ka jingel kai kan salong shibet kamet akapor chiteng senya kata hakapor khat ar chiteng la ban ong baka Aston Villa kan sadon ya ka jinge ka bakrau ban yakon Persha ya ka PSG namar dehi ka PSG ka bala ban penkod standon ya ka lenti yai jong ka klub ka baklan bortam ha ke English Premier League jong mentah ka ayom kata ke Liverpool bat sekawero bakane ke jingel kai kan salong halayeng jong ka PSG handra ya kata in sepet shibet kamet akapor chiteng senya Hato ka PSG kan la ne amban pelem ya ka Aston Villa halayeng jong ka lada don napdeng jong pi ki paralok ki bakwa ban yo ya kaling ban pet ya kine ke jingel kai sa follow ya ka WhatsApp group ya kalingan sabo ha description la ne ha pin comment jong ka ne ke video ku boleh shibon ngin sken opat hakawe ke video